kani kade kejingalang jong ka UDP Women's Wing kalong kasin ka ba nengkong ka bagi yaw bani lumlang gumne haden kini ki sinam ki blalai no nakadaw jong ka pandemic iklam yaw bani lum yalang te Kamu ban lihat kan suri. Ki mat ki bokong san ki bakanya ka Women's Wing ka. Kajing mut bat kajing thumu hi jong kani kejingalang jong hi kani singi kalong ba kumno bangin ya merjing mut mangi kum ki paralong kumi hakba nila ban trei khamha shushu bangin yo ban panklan Thai ko pasang UDP. Ka dol yang dulu ka ji thumu bakan in thai ban yo ban ko ni ka election ham kam ji ki bodon hai ka la ba ki la ban jok ka election. api ong bakwa pet ek ta sreng tengin pet ngin dalai lum ya ka ka jing yai len ti ka jongan adu ar hajar khat lai khat phra bat hadu menta ngadang don hi ka ne ka party UDP ka ngaso yele de ba ki ai ban sim bhai nga te ka ba yade Lihat lah yang ini. ben ya menta ka ne ka bantangan ha ban ya About the sex workers, there's a community called Ram. Rai. Bukan yang crime against women lah, jurus ada arti. te kumbangi iba ka political situation hi ha kani ka jala ka jongi ha kani ka por mata ka long ka ba kunrum kan ram ha do ba ni iba ka jinglong jingman ha ka sanchar ka khadar e ba ro kilong kibala kunrum kan ram shaba palan but hakum kani ka por ni don kata ke jing angnut ke jing themu ke jing thrang nakaliang jongi kum ka parti UDP ha ka ba kumbangi tep baka de ka parti trairi ka parti trajala ha ka ba ngila ban trei khambha ban wanra ya sansar ka khadar ka ba khot ka subabat ka bane ni kwa ban kentiu ya ki longkumi ni kwa ban ai ki tiket ki longkumi henrei khamnyar bat kham jinjari ba nginyo ya kum kita ki longkumi ki ba kwa ban ya ai reng lene ban ya mi khmat lene hangne ha senda jonga isong ikong rona khamde but ini la longteng inong mikmat MDC naka nongpo constituency tenre haka party jongi ngim dadon kata bangin ong ba ngi segregate ma ki male and female negi ki shenrang ba kan thai ka jing shisha hi ka long bet ba la dadon hi ka jing thrang la dadon hi ka jing angnut ngi naka party le ngi kloi ban ya ban encourage lane ban yu kumi kita